Kakana Bashalendat Syapang Raul Jimenez Urangi lekai Jong kari Mexico Babalai Ujau ki umat Haba uyok tap Yaka gol ke bani kong jong u Haka FIFA World Cup Ngapdeng sopa piki parlok ki bajus ngau tanal ban page Yaki video haka ne ke channel Haka jing ya lekai Menemen step Kata ke Mexico Persya ke South Africa Raul Jimenez Ulala ban yok tap Shigol Berkanai ke Shigol jong u Kalau yarab ya ke Mexico Ban yok lai point Berhaba Raul Jimenez uyok tap ya kene ka gol lakumba prapau hajar ai kinong Christian jong kari Mexico ki badan hapo stadium kila yang na basyong pat kila risa pat ki teammate jong u kila wan mare sha u pan celebrate namar kila lam khmat ya ka jingi lekai da ar lanot Henry na benta Raul Jimenez kane ka gol kalong ka gol ka bokong santam haka jing im jong u da ka ban rus na menshwa kata hausnam arajar arpau haka jingi lekai Premier League Une orang yang lekai ulai yokmat ke week injury kabadai nakli buat uhaban le surgery barkanai ke injury kalong kabajur bha da ka wat ki doktor kila ong ya u ba un shem jing e bha ban recover par wan phai biang haka football Henry Raul Jimenez utre shitom uyaya le por recover suki par haka bakhadu lawan phai biang ha ka football badminton kamit kadai kata ka chance u po pen pau biang cheka perthei ya ka sap ka ba u udon haka tournament ka bahe tam haka history jong ke football Henry ke story ke Bashalendat ka bala penlong yo Raul Jimenez uniam habu yo tap ya kane ka gol ka bani kong jong u haka FIFA World Cup kalong ka ka pasngo si bah hadu kata da ka ba Raul Jimenez menta usnam ula duno yo ukpa jong u ubala Christian ya u ubal Ayman Sim ya u nadu ba udang kena Dakaba haka World Cup jong usnam arajar karsau haba Raul Jimenez uyo eka debut jong u perkari Mexico ukpa jong u ula don ringkat bat u perhaka World Cup jong usnam arajar kar praru ukpa jong u udang don hi bat u perha usnam arajar arpu aru ukpa jong u udang ya don ringkat bat u Henry menta pat haka neka FIFA World Cup jong usnam arajar arpenru ukpa jong Raul Jimenez ula kladno nakane ka perthei Padai nak ka dauken bo Raul Jimenez haba uliyot tabi ka gol la kedewi kiti jong u shabneng kum kadak pan ai boram pan lek boram ya ukpa jong u Bad Raul Jimenez haba uliyot tabi ka gol ula jau ki umat namar ukenau ya ka jing Christian ya ka jing Ayman Sim jong ukpa jong u ubala IT pan med badman sim nabenta ukun jong u Bad ka gol kam syam ladai tang nabenta ka ri Mexico henry ka dairu ya ukpa jong u Perkum juru ya Raul Jimenez ubala wan pai biang na ke injury ka ba mabha ka ba uhaban le surgery ya ka kli jong u barkane kan kadai kata ka jing itanat jong ka football ka ba ka gol kam syam na dai tang ka gol henry kadai kata ka gol ka ba batai ya ka story ya ki jing baki player ki ya kendo bar ka gol ka ba kham kraw ban ya ka football de paralog menta kas ngitang kini ki video ki bakhendiat tela da pisngo tanat persngabe kum kini ki judge video war klik ber subscribe ya ke channel bai phila ban yo ya ki video ki bangan sapen mi perkum juru kumat ai jing Christian ya ke channel kublai shibon